Kasang hinyo trap National Youth Front kalapan pau kajing persyak kabujur ia kajing ai no objection certificate na kamtaban bu ia kadukan kya ne de kawan store hakajaka kabadon hapa than irshwat na ne hakata kajaka kabagyon kan lailat kabrong kasurok kabane sport negrims habagran bikla patai khobora shillong press club aka atrik u nailar arajar arfuar kini ram jaka sang kilaong bakajing bu jaka wan store hakate kajaka kalau gaya kapap itenan maka dikalat kelin tiba balik sport negrims mak cui dia kijaka trikam jaka sokar bak kijaka puliru kumju kesang kala thu bakra aga jing ujor saka deputy commissioner East Castle district namar bakamla sha banyo i baki khon samla ki bahagan ni kesni amtam bakila ngam haka jing dikya dekila ngam ru aka jing di drugs barkila ong ru bahaka wi kesni kari baka chat bendri kan ngam amtang nak jing wan juki menderi hai kan ngam ru sendan nak jing di basni ha be dei batka jing INOC jong asnong umpling mo umpling lang ta ka jing INOC hangte po isherwat ang to po laila ang to ko wi kan ti ban ismo pat ko wi ban isne krem ko wi ban ispo umpling tinakaliang ka jungingin haban persya ba jaga ne madalele ru inim sya am kaseng ban play one store ang to abagasnong kisnong gibadan bentang to ban ai to ka INOC te namar nisuthu shy hi pengi phai meta kajingjot agari bagajat men riujungi khamtam eki khon samla menta ngi le wi men khon be namata man ra ka jing bha man ra ka jing khamtam mo ngi ka jing kerni habangi keren dei tang ka kya habangi keren ka jing kerni ka long wat drugs ro hi ubun sin ka long bang ka menta ka tuga lenti ka ban le kan hang tu kin hang tu laila ka long be hapadeng senta lor kata kan kata koi kan long ka baja buram ka jalla ka chungi barok koi khamtam ko lenti phin i menta kan wan kan news long hadian ng phin i so bagade ga lenti ka ba barok kinong sumar kinong pang wana wi ki jalla ki wi state ba ki wan po ni grem ru ki habya le pang to tika ka ban pen ran ka long ka jalla ka chungi kan long kan i de kan kya pa yang harus rok ni dalile kun kasang nginong sya panin persya ba ta dalile ru ya ngadap ai ke hos ke dia ladap ai complain ci DC ngadap ai complain sport size ru pan ngadap ai ka complain ju shet gishnong ba ai to NOC ti nakaliang trim ka sang hingin persya ba dalele ru har dadang inum sya namar fi habang phai mata fi ka e ba ka jat riu jungi glas nang man ngam ta ndi etang ka jingwan ka jungi bri mana ba rei ka e ba ka khon samla jungi ka e ba kilong ying kilong sem ki kimi ki pa haginik sni ki ut kelinya fi wada do ka shnong ki thawru mata ki ut kelenya ka iga bacalai ka long ba mdei tang ka kiat ong fi wadu drugs mo ka basusi an ong fi ka don ko wi ka por ka ba ngi kum ka seng ni lap ginong wi khna nang ni no po la chme hi ale rung ko wi dukan tu ikta gi marbam la tu ikta gi skrat ngi okem dalai okem ki shnong ni le samangi de ngeli pe janta wi khna ba ki drugs ka basusi ka long ba mantang ong fi dangi labat itu kena ya lami ispo jeluk para dala poi po jeluk para hajan police station kudo bakane ka ketem kade ga jaka ketem kade ba di drugs kinok di drugs kidan ta fi gawi bang nyele persya kalong ta kan nga barobor ngi cukran hi pai tum ngate po hang to po kaliar fi kitu ki illegal hang to ki masir khai ginong dikyan balik sarkar kam laban weng to namar ka kyan an ong fi mdei banga keren persya yunong di ne yung nong DNA handai di banyak kan galenti mang i baga judgment riu jungi khon samla nada disparate ke jing im kemyo kam yo jam phai sa sarkar dan jing kermen e ru em ke sarkar ka mentale ten nakaliang ke jungi ru da lele hi ni haban yang persya ang kasang banyak khon bai ke jing sni nginum sya khamtam ki wine store ki ban roots rock ki ban hajan ki school hajan ki hospital da lele ru nagaliang jungi kaseng but nang ni sakmat ru ngi kaseng nan kren so ki issue ngi kalong ngi le persya ru drugs fi ka basmole ran yan ong fi da ka sarkar ka don hi kata ka jingmot ka basisha ban khon drugs som dan jing re ka basmosi kalong ba fi le ja po puluru kinong di drug dar dawlai te mano bahaban khmi kata kade kamram jong sarkar kamdi kamram jungi lada ka sarkar kamla kan baham IT ngi ga chunef ngin kandang ngi mangi ngin thwet hi mangi khamtam iktugi nong khayi ki leaders ki main ki ba wanra pan penjot e gari ba ka chat ban de ngi ngi da snow si ngi da snow pang kamen sim habangi phai shodom sheneng ki long ki me ki long pa babun sim ki ya kendo asurok lang tiskin ki ong ngi
yarap lem la man ken bi an ban penyan ban tron ya ka tiu ni ru de ju hi ku so bang kwa man ong fi ban penyap ya ka jaj meriu cungi ti tu ki drugs ki bawan atip la ta government ke sim khia ba kan nga labe hi kita don apo jela cungi ban tuat de ki mun jing e ba tapi dia bagi kiat kamu persia. Saya tu pipa bagi jelas mereka juga kan mau nak kumka jelas bagi kiat. em ngam ong ya kata mama ngam ong ya kata bangang klan persya yu nong di ni nong di tama long ka di banton da ka limit ke ha ke jaka ban ha ke jaka ba pinbu ke wan sto ka di banton ka khantam e pinpe hang di baglong ta pinaya na tu kan wan kan new shlong ni hadir tu ka don ka negrim ka don hang tu hang imte kai ka plan de sarkar new shlong laban bu su college ki institute hang tu menta nak shop fin room tu la don dukan kiat ta ka ai ban kada nada ki kwa man thit kiat takin thit ikini ki wan store bala dat ai yu da government kan ndre yang tu kadang bi hajan senong te laila kan kata ik mau pat kan kata ikini krim kan kata ru ikini gi nong upling dari kata ka jing ai license ikini kata i hagi caka bade kamde kamram chunga kade kamram juga matang kadi ban pet ken kon mde tang man ong bala yo bisane bala su yo revenue sarkar kan le kat bamon kan pet pat ya ka akor ko prom ik emlang ka salang ya ka yap bat ke im baki khun samla kari ga jaj bade kari ba jaj bade jungi kala kata hadu kata but what ki kimi ma ki ong im dan dik ngan chu im dan dik sok chu baki khun kimi ne yang nasem na maru drugs tang mi na po yeng po plau la yo dengan ong ifi kam hi la ka sarkar gamon mdan kan no bamna illegal la ka government kana gamon ne nganong ifi mdan jing ring ga wei bang kwa an bu jing kliken kale ayu ko sarkar hajan police station ru dang de drugs ne dang yo drugs tu hai ke sarkar ka kabu e ka jing em jung samla hai bak sarkar ka bu e kala wei jong gari ba ka jat men de jung ke tangi ni kan tien